Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki khandai tali ki kinhon jong ki nongtray bank hapo kashatri jong ka United Forum of Bank Employees Union kila rai ban khot panlong de ka jingya ki habaro ka wai kari India hakirukom bapher badru an khang ni ki bank hakalaipo bat laipo wai tarik ubanai kelaling kot arhajar arpulai yakani lapen penapa bah ka jingelang ka balalong mentakasngi ka arpo nyo tarik ubanai kelaling kot haplau jong ka State Bank of India main branch ka badan hakhandai lat shalom Hagani kasni lawan banyak simbenta lagi spangut ki nongtray bank na barok khandai tali ki kinhon bat ki jingdawa ki bakaseng UFBU ki long ban pleno sansngi hakashitoyo ya ki bank ban kenteo ya ka pension jong ki bala shong thai ban pendo no ya ka new pension scheme bat ro ban wanra abyang ya ka old pension scheme bat ki wei haba ai jing kren hagani kasni ki nongkren ki lapen pau ka jing kershan ban penlong de ka jing ya ki habaro ka wei kari India namar kumbala yo i balada amla ban pentrai kam ni ki jingdawa kan kta ya ka bha ka miat jong ki nongtray bank bara ka jo ka por la kenturu ya baro badai banya simbenta ha ka jingkhang ni ki bank ha ka laipo bat laipo wei tarik ubnai kelaling kot arhajar arpulai Ngitip balay ni hapan ya langkum ni hagani kasngi kada baro kalau ka basyai ba ka Indian Bank Association ka ba mikmat ya ka sarkar ka simla pertiau ya KAKA ki jingdawa ka ba ngikum ki nongtray bank ni labo akhmat ka jongka wat hadin bul sin ka kini ka UFBU ka lalet ban tepat Hendry Penban kamlet ban sunyo hadu ba UFBU kala sim da kasinjam bagin pelong diki agitation program ki bapher kumbandeng diki badge nanta bagin dis in ya ngin aki publicity ba kumjuru khadu ba ngin sapelong ngin pekut diki atli ki strike ki bagin salong akan dika live hope on live waitering kidang sibut kidang tu ki demand ki ba lada bertuli ba device kunto ka ban introduce ya ka 5 days banking berkesan sengi bangintrai apa kitayo haka 11 bipartite settlement lakan mau bala introduce ya ka second but fourth Saturday ban yo na shuti but wala don kijing ekran ba na shuti hi ke baro ki Saturday but hadin bala de pandisha la ban baniak ba bat kum taru hadin ka report ka babiang ba ka nolem babiang kala summit ka UFBU sya ka IBA penban ban penlong pentrikam lo ikani ka 5-day banking penban na kaliang jog IBA kamsyam las ngap setia kadadru ko way na kitiban ban update lo ya ka pension anya thu ipi revision ngilayo ka patay na ko way ka sport sa ko board ina dadu usnem khat kadai spa andre pupra patdan ka revision nanta pat kidang itu ki pending issue jong ka level bapatay kapadang sa kilong ipabod kiba patla pan petrikam hadu menta ngilalong diu ya kacuan bapatay kapag ngi je kren di wages bat ki welfare jongi bat ka IBA bat ka management bat ka sarkar bu November 2008 last year lalong diu Henry tang ya kabadai jong ka level bapatay patla pan pendiat road patla ban yike ki pag lada penyekran ban pen urlong dan ban petrikam tukumta klasus ngap lumban si kumta ni hapan khat da kijing yaki ni hapan khat da kijing yaki ba kala ban petrikam lo ike bangla de banyak keren banyak rai banyak saing banyak munjur hak level ke babatai isi kaduna ba ki staff ki bank ko balapan paul ba investment na ki duna ba hadu kata-kata dese staff employers ba customer ratio kami ada hadu kata-kata ko ba ay nuksaman na ka bank of Maharashtra uwe staff wa hapan take care ude bantai hadu arhajar hot ki customer ha bank ke jogu ka bamla banong kata ban compare ba di ki private banks ki ba uwe staff take care tang ko ba aspa ngot ki customers teka bamla pala kumta ha ki public sector bank ha kani ka por ni demand ba de bandan bahano de bandan ka recruitment ba hanglo badan vacancy ki de ban thapno ladang ipek bha kadon selendet vi kini ke sarkar balai kam kwa ban thung brio balai kam kwa ban bo brio pi ka kwa ban introduce kata ka outsource kadau kalong ba ki suthong hi outsource mod ki yo ba kumtu ka tulok ka bakut kalong ba ha bakut hi nyo jing mento utu batrai bat usulyo ba kumtu bu yo na basdang hadu ka bakut
Mat mantale haka bombanse ni share babon ki public sector bank bombanse tang man betulan kakam kiran kini ki casual labor kai bososi kini ki casual labor ki batre ki bank ki siu ko jom ki kalau badula hadu kata-kata lesi babon hi kala train nadu ki pro function nadu ki sedang batre hadu kelaya katukan kisnem kaji siu ka sabai kumjo mat kum tangi la ongru nagiliam jog union gabi ban localize no ne ban ni ki vacancy ban april no andre kamle akumta kada kolong ba kapwa bet ban penduna di jinglot kapwa bet ban outsource kapwa bet ban casual ba kasotro hakabakut hi kanjur dolo kadai yang iki ibatrai habang bagi jingya long kadai syakir kada kapwa dalele ban kungbreu bat kalong kajing dolo sisa ki babol ki samlang isotro ki wat kamai di kisngi kakong ka record napet haka ni ki bale exams ki bangi ya Indian Professional Studies vacancy ka baki ai nang tang financial year 2023-24 hak state ka jangi busosi kadai tang 100 ki post line of SBI hak public sector only 6 post baka demand ka IBPS baka dang ka vacancy nang tang financial year 22-23 maaf ya kada paduna ba hado kata fisuto te kumno ki samla kila banyo kam view sa kamit joga jangi plan pi la dangim ya ki dangim ya turs kmat kisngap benti bet tekumta akhwat ye phi ba kum kinam tray bank ko jela ke jongi ini long tiling long kawai compare keno kada ke pengidan kering tray na market ni nak tak kecing bahar ke jongi pada kecing bahar ni jong ke bank ko sibon